Keep on
Evandarine, Thangkhiew, but Pynmanbha as Nohriang. Kanay gadi kasngi bakraw hagajing gajong pi, but ngapdiang burami pi hagani gayeng kantang jong uplay. Hagaba pin sa ai yaga juban lak iwe halo iwe pan mentakasngi. Hagaba mangi baro ngi wanang ni ban sakhi yaga ni gajuban lak jong pi, but banduai nagabentai jong pi. Nga ay kublay karpang yay Evandarine bay lalayay lang bad ipa. Klempep injina lakwa man don hagani kasngi bad idon sisya hagajing long mensim bad ikar kukur do ipi bad iyaw persa Kurim i Pynmanbha. Tinga pediang burom ya i mei pa jong i Pynmanbha i ba ain sing shongwan bad i kong blusi Nohriang. I mei i kong Persia Thangkhiew ila du tiak du dem nagabanta gani kakam remanta ngatrai pil ahon hijrut banyo i bang ilapoy hagani gasngi kabakmen ngisong kemen shushu mantagasngi nagaliang jong kabalang ublay jong kapentor umkra golfling ngidon ye iba peace iba long vice chairman but iba s marpana iba long secretary kublay shibon kajing don lang kajong pi ka penhek mensim shushu kamtam yaw Pynmanbha but yang iru kadai gasngi ka bakamen agaba ublay ugarku lapalat arpeu jur bangla penyatho hakatang hagani katelang reiman kasngi badon kajing yatho ka ai kajing kemen yang namad banyu i kalongi lo sem batmai kun tip sngi jong yeng kasem jong ipa i mei ki bom le lendet ye mei pa hande ki yeng khmat kaduan ki yeng khmat jong ki shakri jong ublay hagaban shim ye kejuban lak kan te Kurim te hagani kapor ka ba bha lempep ngi hapusiar yeladi ngerpa di phi ba phen ya phong ki mask bad ba pine syong ka yimane jingi ka ba he bha ngila sa shiteng ngila sha shiteng ban ka kerkum protokol ti seng ba ye syong kamjengai shu iwe pan nang ba ngindu bla ban ya rap iwe pan namang idon kam man husiar ban ya rap ti seng ba lai no ki nong lai Kurim andai barok hoi ki de ban phong kamas hagani ko por bad man kuman penken mawi pi ya kani ke program ngila ai ke YouTube ya ke bapila ban page biang hadin ru di nakabanta ke jimanto jingi babun gagerteng ukpa badukun badumen sim bakun amen. Kajing i jong utrai jong i Jesu Christ kajing i jong ublay lembat kanya slok jong mensim bakoid kiandon ringkat bat pi baro ringkat bat piru hagani kepor ngin peran burom ublay bola ai kajing em makordor ikini gi arngut bat ngin ai ke buram u badai tang ma u ubakhoy de tang ma u trai ngin sarwai tekin tien gi baso tanhan badai tang ma u de tang ma me ubakhoy de tang ma me u trai we ubakli tam ma me gu Jesus Christ na kanombar ka ba ar ke jing ruai ka ba yathu ingi ba ka jing em jingi ka de ban long ka jing ai buram yo blay shilanter
Dung inia duai. Go blay kata mi penkrau ya ke jing poi kha poi man. Daga bor ke bamayan. Bami pensiem ya ka ber ke jing sno jong ukres bat ka balang. Toyarap ya kini ki arngo. Pynmanbha es Nohriang. Evandarine Thangkhiew. Gayai kayeng jong ki gat pan iteng krain ya jing traikam jong aneka sakramen. Dau trai jong iu Jesu Christ kon jong me. Bayam ad basun sharing kat bat me lembat men simba kun. Way blay junom la junom. Sengap aban syong ini sengap ikak tien ke jong blay. Kajimpuli naka kitab usirak. Suk utengah ubadon ke tengah ke babha. Ya kisngi jong u an penbuan arsya. Ke tengah ke bako ngu ke penkemen yala utengah. Bad un imshir ta ha ke suk kasan. Ke tengah ke babha kalong ke jingker ku ke bakrau. Yaka an ai hapedeng ki jingker ku ya ubre ubating buram ya utrai. Ladarios pa ni duk kadonu jong u kakemen. Bad ha ki por baro kadur jong u kapu mat. Kajing bahabriu jong ka tengah kapensngau bah ya utengah jong ka. Bad kajing tebet jong ka ai klen ya kishiing jong u. Katengah kabasngau tu bad bajar jar kalong kajing ai utrai. Bad don kabakordor kata. Kum kamensim kabalasya hikai. Katengah kabadon akor kanang bahabriyo. Bad don tarajur kabala manthew. Ya kador jong kamensim kabakhud. Kum kasngi kababmi halor kilum kenjang jong utrai. Kum taru kalong kajing bahabriyo jong katengah kababha. Ha kayeng kasem kabarinti bha. Kaktien jong utrai. Isngongu yang play.
Kajing pule na kasiti Paulus bakut syaki Kristan hakolose. Ko para, kum ki balajit jong ublay ki bakut bat ki baid. To pong da kajing ngolem, kajing spun kajing ngoret, kajing jemnut bat kajing yesya, da kabaya yesya mar keliang. Balada unu udan kajing ujor persya yano to yama mar keliang. Kemau try ulamap ya piru pide ban map. Bat halor kini baro to pong da kajing iet. Kebate song ya baro ha kajing idei jingmut bajanai. Bat tu ai ba kajing suk ukris kan sensyar ha ki donut jong pi. Syakabalak hot ya pi da shisha ha kawai kemet. Bat tulong ki bas ngongo. Tu ai baka ketien ukris kan syongne kerhai hapi. Kat ba pi yai hikai bat yai kentu parama pi habaro kajing start. Bat kat ba pi arwai ya kisam bat ikijing rwai riu belai. Bat kijing rwai ba syok mensiem ringkat bat kajing sungongo yu belai haki donut jong pi. Baro kat ka ba pi le haka ketien ne kakam. Tu le ya kata baro haka keteng utrai Jisu ndakaba aingu ya ublei ukpa lingba jung u kaketien jung utrai Ngis ngongu ya ublei ringkat bat pi jing puli na gospel bakhuat kat kum Matthews ka buram kami utrai namar kata ya ka ba ublei ula penya solang ubriu umdei ban penya klar hakata kapor ki farisi kliwan show Jisu bat kla tenjo yu da ka bakli hatu ka syong an ya ubri ban pelaj ila katanga nakanuga daw Jisu la juba hatu pimpan shim la pule bau tau bla tau yaki nadu ka basdang ula tau yaki usinrang bad ka kanthai bad ula ong nakaniga daw usinrang uni ino ila ukpa bad ka kumi bad unya so lang bala katanga bad ki arngon kin kelalong kawai kumta kim long shu arngon rai
kawai. Namar kata ya kaba ublay ula penyat soalang ubriu umdaiban penjakla. The gospel jong utray. Kajinawa emi ku Chris. Sa sisin ngai kublay yepi baro badan hang ni. Bad ngai kublay gerpang kin yakini ki arngut. Evandarine Thangkhiew bad Pynmanbha as Nohriang. Ilayait lang ba kalenti kaba ilaya kendu iwe pan. Ngatrai nginam kwa ban keli kumnugi kendu andrai ki tip khambaha. Bad ngatrai kin sas ngau thu hi ba dagabor la jong kinam itu iwe pan andrai dai ublay balapan ya pen khabrip khamat iki iwe pan. Ti haba ublay ula bu apa donut jengpi ke jisngau bakerpang iwe pan. Ya kata ti ngi ya menjurlang ni kata. Ngiong ya seperang Badum day tang Chipor Henry Xi Jingem. Bad nga sngo komen baka gospel ba mata kasngi. Kita ki Parisi ki badai ki briu ki ba tip ka ain ki ba pule kotba. Ki lawan siya Jisu ban keli dau. Bad ki le sisya hau bala ban jubab. Lagi gilek sanga, lagi wan sanga ni gilek senu kinong yalam niam. Kabit na mi ubriu ban pelai na katengah na kono kadaw. Tingangan soong tuya tu ke kata kadaw. Ke tila da ong o namar bas hagwi kasngi nga ka syet jing ta aru kam ai melu tipi. Ti kata ti kam long kadaw ban pelai tengah. Henry lada syung nok menta kalok ong pechane man kam yit da ka tari pen api ka pedot jenga tingong ade kata tinggal ade ka dauba adausan ka ba ngiap ya perkhat bah Henry ujisu umsim la keli ka dau ayu Henry ula ai penban ya kini nong kini ki start ain ba kinong kinlay sa kajing to ako ong kumno kajing to ako ong nadu basdang ublay ulat hawi ki shenrang bat kantay kata kada kajing mod ju ublay te omne bo shu hawi ki henray ki arngut kinam long shu ar henray ka way tikane kalong kajing tumu jung ublay physically kabit na ami ubri ban pelai na ay katanga na gano daw. Balay pi perkat kumta. Kamday gijing temu jo ublay na dubas dang. Ji temu jo ublay kalong bagi arngut ki balabu. Kian kalalong kaway badi ka ba ublay ula penyaso ubriu umday ban penklan. Ti sisya kijing to ki babon ki keren sepang kani. Kajing kraw jong kajing yade jong ki arngut. Ngilias ngeu na kajing pule ka benengkong. Kabalarwaya ro ay kata-katanga kababaha. Ka kitab sirak. Kani kaladon mentah ka appendix jong ki Bible jong ki wepat ki jait balang. Ya kabagi nyau teliki kot ki ba amsyam la pediang. Hanragi Bible scholars jong kapartay barok away. Ila itu mentah. Ba kidiki kuat bala persat mensim da ublay. Taki kitab sirak kalong kum kajing seneng temen. Kabangi don po ka jaj ben riu jengi. Mo ka tuka kuat mo kajing seneng temen. Ti haga ni ka kitab larwai so tenan. Bat ka buram ka day nagbanta Evandarine Thangkhiew. Ti ya ka buram ka bangsa ay man ta kasengi ya Pynmanbha pan kan long nakasam ka banglar ruai mantan suk long ubriu ba shifting yaw try
Di mentah ngin ai burom shua ya kakantei. Ya Evandarine. Suku tengah ubadon ka tengah ka babha. Iki sngi jung en penbun arsya. Ka tengah ka bakongu kapan kemen ya lau tengah. Bat im syirta haka suk kasain. Ka tengah ka babha ka long ka Jingkyntiew ka bakrau. Ya ka en ai hapadeng ki Jingkyntiew ya ubriu ubating buram ya utrai. Kini gentien ubating buram ya utrai. Ka deiru ka buram ka jing ai ya ka tribute ya urang ba. Ya bangi shim nagasam basis paar puprag bing lerwai mantan. Suklang ubriu ba shifting you try. Ubayait hagalenti ki jamu. Kajing ting buram yo blay kalong kajing sedang jong kajing start barok. Tingam artatin ba u Pynmanbha ulalong kumuta bating buram yo try. Tapi peji ya uru itu hi kakmat kabalong shida kabalong shisur di Pynmanbha kajing pau sabar kan long kumju hiru ai buromi mei pa mo kibala panang pensat kibala panhek pensan yu klempep kumuong katin blay ding babha usai kiso ki babha ding ubasni usai kiso ki babha ti ngangis kem ba katlong hagai mei pa i ba ein sing shangwan bat kong lucy Nohriang kilalong shisha ta kibriu kibating buram yo blay nang kong lapenlong yo kuon ro banting buram yo blay bandon ki kuon tipsngi ki kuon ki kti ba tipsngi ki ba tip akor ke buram kade ki jing he man sim jo ki kme ki pa bangi kwa ip Evandarine bat Pynmanbha ba phinlong kum kita ki kme ki pa ki babha ba ki khon ki ti jong phiro kin long ki ba kuma philong ma phi man ta ki khon ki ba bha na da sno buram madu ka kata phim sham laklet iba Cyril bari parlok jonga mane ma step ngang pongi ka sweater ki ba ma i wan ai gift jenga ha ka por shua ban ya tho ka men jong i Evandarine but shisha ublay lo shim no i Hagata karukam ban nakabanta ka buram ju dia naging sha stom ka bo slam haging pang dan raymanta ngi bakinero laban ong kidehi kita kiso ki babha hagaba ikong Persia Thangkhiew badiba Cyril Karmandai lasay kiso nasukmen baka ni kaying sem ka don lang ru hakakwayar ti kani kalong kajing involvement kajing shimantalang hagi kam jong ublay bat kum kaying kasem kipen ruspa shushu ya kabalang habun girukam ngadang ong hagini step baka MLA hostel imat kalade ka hostel ka babha namar nang tu himi kajing ipan ya tho samla klam sange manta ti kadang don hagalis ru dang don katukan ni ti snobha Rai kalama jong MLA hostel. Pi ai buromi ka state hi burok away ngai try mo. Ti kajing ting buromi ublay kadai kata kajing sedang jo kajing start baro. Berkini ki arngut kide kita. Loong siaphang kani kal nonglek kurim. Kajing bahabriu jo ka tengah kapan sngau bah yau tengah jong ka. Bagajing tebet jong ka ai klen ki siing jong Wow, kajing bah beriu, bat kajing tebet, kajing bah, nagaliang jong Pynmanbha, sayo klen yaki siing ju kamud ayu kata, bajileu bah, abang yung klen siing, kade kajaka habasna yaka snam, pi habasna yaka snam, kabalong kame hakamed ju beriu, nanu ka sedang hi naki klenching naki bon maro
Tela ban ong bo kajing bahabriu jo katanga, berkajing Tibet, berkajing Bahajinglong jo katanga. Kalong ku kajing snam na kabantau tengah. Hi kat no kak tien ju blai ge tu ingi spang ge jingmaya ke bakrau. Kat tengah ke bas ngutu bat ke bajar-jar kalong jing ai utrai. Bat doni ke bakordor kata-kata. Pi teng-teng ki kan thei sha ki de ki babun tien ba ki bom la sha. Ngatrai ngi ki khna phin la ban munjur bat nga. Ba tang shui ki jing bakala khriat ki la hala ki la parta. Mo te ndai kak tien ju blai menta ka sengi ka ong kumno. Ba ka tengah ka bas ngutu bat bajar-jar. Pi kalong kumno kalong ka jing ai na utrai. Te ngamong bagi tengah ki bas sawah mo ki bas pertajam ki bom lasya ki mde ki jing ai no trai henrei ngin sengo baha ba ngin long ki ba jai matrai na pdeng ju pi pila pi kan mau ka jing tu hana hak por esop sepang ki jing kop pdeng ka bat ka sngi mo pan penloj ki jan jo to briu kalau persyang kat bala ban password Andrei to beri unang bat susu ki janji bala betloj na Andrei hak bakut kalau kong to sedang sama pha mengi ngati ngam la syu haba ka mengi ka sedang ka syai suki jai kan syai nang sai nang kloit khadu khadwai to beri hab loj ka jan ti ki jing jai mo kajing jar-jar kajing yesha ki sap ki pong ki bangi kwa ipi berangut bepindon kajing yesha amar kaliang ku banglia sngau naganega jimpule naga siti ki kolose ba pide ki bala jit jong utrai ki ba khoi ki ba ie pong naga jing sngau lem pong naga jing sbon pong naga jing sngau red kajing jamnut kajing yesha pi lapong itanat bahaman ta kasngi dan rei kampat biang long nakalian ketenju blai kampat biang be pi pong kat ni pia pong de kini ki sap ki pong kai kata da kajing sngau lem kajing jamnut kajing sngau red kajing sngau red kajing sbon kajing yesha amar kaliang Ladon kajing ujor persya yunu tu ya maaf berkaliang kembau terayu lama pi bread no kajing sengusat mensim keba pidon iwi pan dan rei nalor kini ki baro wang tu pong da kajing i ngam tep kumno ban pong da kajing i kemut daka kebalong dau blai pong dau blai mar ublai ulang kajing i tilar bibide ban pong da kajing i pia pong do ublai takmut pi habdap do ublai kumno pi long ki bri ba dap do ublai daga ba pule tin ju ublai wati ka hukum ju ublai ke e bo ublai kwa kajing em jong pi ban long kajing duai lang ngin pin sathang i wedu momati wa dak sien ki ong unity candle ha ka ba pin sara siyeng sabu akam rathia nyupsi man kasngi phiền thang yunum bati miet kat no thait kat no phi de ban thang panong ke jing duai la ka lang kat no ke jing duai ro ndai pesi i baka yeng ka sam jung phi ka slong ke yeng ka sam ka basuk ka bakmen tang ke yeng ka sam ka baduai tang ke yeng ka sam ka bating buram yu blai tang ke yeng ka sam ka ba up ya ke jing batha jung blai ke ai ba phi ban ya ke ka sinjam ayu ba phi ban shem ka ta ke ngasem ke de ke ngasem ka ba blai usngo ba e ti ka ni ko long ke jing kwa jing ti ke jing panan buram yo rang ba la daw lo long ubriu ba ting buram yu blai ja ayu hu unsuk unman bha pahu bahai unyo bam na ke jing menot na ke ti jung u la pi pe na ke jing ruai pin lam hi tau breu bating burau blai un suk un man bha un pahu pahai
unom don jing thot bantrei unom jaituru bantrei namar ba ka hukum jo blei ya ubriu hadin ba ubriu la hap ha ka pop kadai katai da ka sep men bam ya kan thei long pan sa jenjar haba pan khakun ti tu kidai si benta ya ka ba ngidon kam ban tragedom hagi jing hikai jungai gini giban kentiu kurim ong lada pi shubam na kakamai ka ji jong imei pa ni kimei e pe e tamen phim ne ya pher e berutu unong lei bam dukan ba shim sya na ka dukan ba umla siu shu phim ne pher e tin ka do phiap trai phiap sei na la ka jong bor ban thiet ki jong yeng se ma thamai jong pi dei bigi wegen ai kata kalong kajing angnut kajungi ba ki kun samla haba ki poi syagane kajing rai ban shim ya kerdan long kme long pa ki de ban long responsible ki de ban long ki bas ngau klain terpeng bala biang kapla haba gin le kata resolusi again bun sin tangam tai jain sob mai ai pisa se ban thiet jain sob I kun janga bat kum ta ter tikat no kajing ngau mo kajing snow kajat beriu jungi bun sien ka depend bet tang hakibala haki kimigi pa te ngide ben hikai manta I kun sam lab I jungi shua be pinwan pide bandon ya kata ka terpeng ka baklain ka jabieng ka bapro but ya kajing smart kajing sting ba pin pandem kumuta ubriu bating buram ublei lada ublei breu baduai henrei bajai tu nuyus mo shuduai ndeu jai tu mentoi ri ting buram ublei kam dei kata henrei udei banduai badutrai shitam hangne ke laong ma men sup men mayai man bha pa hu pa hai men yo bam nai jing mi not jing ikti jong mi katanga jong mi kan long kum ding so wine se so apo ying jong mi pi ka per so wine ka per ka ba kemen ka ba pahu pahai pi ngi ba le Israel ngi tep ka jaka rep so wine ka ba da kilometers la snal pai ki frame haba ki so wine ngi no terjup kum tu da pi ai thang ta pi ngawng ani ha Israel ka ri ka ba janjar ba manchua ka ba don tang siap bat ka mau mentang ka ri ka berus patam marki treshtom pi kane ka hikai ngi ba kumnu ka jin treshtom kan sei yek dik per so wan kalau ka tanga jung me kan longkum ka per so wan I kun jung me ki longkum shiloi ding olip balung pi sa so thu shu yakini yu ding olip bau de ding blay na ka banta ki Israel na nadu ba kata kaparu kawan raya katanat olip hau noa nadu kata kapor uding olip uding blay la pilai chak Getsemani haga jaka ka bau Jisu udon kanika cimpisa hadu mata mane kiding olip kibala temen ba kibala kalan kibala terkong rei kim jupom namar ba kiding blay te kajing em jong utanga ubabha kamur ki khon jong ki long kum uding blay ding bak nyokor do kata hab nyokor ki khon ki ti ko ong kasam ko bisi spar phnyau di khot balai shisha ki khon ki long ki jing ai na utrai shisha ki khon ki long ki jing ai jong utrai te ai ba ma phi Evandarine Thangkhiew bat Pynmanbha as Nohriang phi sang thu ba phi long shisha ki blakar khu lada phi yait hakalenti jong utrai pila lap iwe pat bade utrai bala per itu ipi iwe pat te ulas dang mau mendaga sengi sa syem ke nega juban lak ban yai ne da ka ju ka jutang ka bau blei ulai te jutang badu kun ben riu
jutang ban ong ba ngan ye ne bat phi si jing em ngan ye ne bat phi si junom kata ke jutang ke bau blei la sim ke de ban long ru ke jutang ju phi ngi kum gibriu ngi la ban bakla ngi la ban duna henry kan mau ya ke phi smai menta ke de ke smai khmat ju blei ba ke jutang ba phi ai wi pat ka salong ke bakordor lada phi khot lang yau ta unong sakhi haga jutang ke jong phi ku maong Archbishop Fulton Jeshin we Archbishop bakrau jong Amerika aba ma Ukraine haga TV na haga radio perkhot ki ino ki kam ki sngap yu wong it takes 3 to be married don kam laingut na mata ban syangkha ke manta pin sasmai wi pat de khmat phadar de khmat kini pai ba kani ha khmat ublei kan mau ka jing smai ju phi kan lei ka ban long ba shong blei ka ban sei so blei enero yo Jesus Christ Junom amen. Paralog pilawan lang hang ni hagaying jong balang bagumta hakmat jong usyakri jong balang bat kagan hun balang utrai un pen skem da kemohor bakentang ika rai ke jong phi ban rung hagane ke Jingkyntiew Kurim Chris ukar kugar hai ya kane ke jing te song jong ke jing i ke jong phi daga sakramen ke bakarpang penroy bot pen klain yigitu ki ba ula pen kentang lupa da ka baptisma ka bakhuj khnang ba kin dup la ban bat shi junam yela ka juban lak iwei ha iwei pan bat ba kin dup la ban shimti ya baro ki deiti poikha poiman degumta hakmat ka balang ngakhodi phi ban pen pau ya ki jing tmu ki jong phi Pynmanbha as Nohriang Pynmanbha as Nohriang but Evandarine Thangkhiew hatu piwan syagani ki Jingkyntiew Kurim da kamon ka balai luit but nadu ka donut klem kanu ka jing penbor Ngiwan da kamon balai luit Ngawan da kamon balai luit hatu pikloi kadba piait hagalanti jong ke Jingkyntiew Kurim banyu iet pada buram markaliang kadba pidang em ngakloi hatu pikloi ban pediang iki kun da ke jing iet kadba ayu blei bat pin pan he pan san yaki kat kum ka anu kres bat kabalang jong u ngakloi iwe bakade ka mon jong phi ban clay ya ke ju ban lak jong ke Jingkyntiew Kurim bakhuj
tu yasno kikti kamon jong pi bat tu penpau ya ke jing menjur ke jong pi hakamat ublei bat kabalang. Nga u Pynmanbha es Nohriang nga shem yapi ko Evandarine Thangkhiew ban long ka Kurim jonga nga kular ban yaine bat phi hadu ka jingyap lasuk ne hitam laduk ne ruspa la phi koi ne pipang ngan iej bat ngan buram yapi borok kesngi ka jingem jonga nga ka Evandarine Thangkhiew nga shim yapi ko Pynmanbha es Nohriang banlong ukurim jonga nga kular ban yaine bat phi hadu kajingyam lasuk ni shitom laduk ni riuspa la pikot ni pipang ngan iet bat ngan buram yapi baro kisngi jing im jonga Tu blei jong Abraham, blei jong Ishak, blei jong Jacob, blei ubala penyeso ya kikimi kepatemen jongi ha paradise. Un pen scam ya kejuban lak ki ba pila clay hakmat kebalang. Ba kumta ya ke bau blei ula penyeso tu briu un nom pen klan. Ya isa ine ha keji i jong blei. Mendapat ingin sakar ku kerdo iki dikisati. Bad ha kejing duai kejengi habakar ku iki dikisati. Ngiong doai begitu giba deng yaka iki dikisati. Kindan berbor ya kejing yashania amar keliang. Dikata kalau kejing duai jengi. Wada me try sneu wipan. Nemar kejing try sneu kade kejing bam kade ke kansar joka syongha syoman. Ko try tukar ku yiki sati bangi kerku haga gerteng ke jongbe to ai begitu ki badeng yiki kindon berbor ke jing ye shania amar keliang to ai ba kinle ye kamon ke jongbe bad bakin imlang berbor ha ke jing suk ke jing ya bah ber ke jing iye ipan ye kani dau Chris utrai jongi amen. Ko Evandarine Thangkhiew do pedang ya kane kasati kasenjat jong kajing ie bat kajing bat jutang jonga hak kerting ukpa badu khon badu mensiem bakhui Ko Pynmanbha es Nohriang tu pediang ya kani kasati kasenjat jong kajing iet bat kajing bat jutang jonga haka kerteng jong ukpa
bat ukuan, bat umensiam bakuan. Hey, ku henmen ku para, ngelayo asaway kalong yeng long sem ku batmai. Hagaba nadu kani kelip mat, ngapat benah pi, bau Pynmanbha as Nohriang, but Evandarine Thangkhiew, kilong menta Shillong shitengah. Te Jingkyntiew jong Pynmanbha ye Evandarine dak bakhlid ye kavil. Ngin tap tilang. Oi, kila sedang ke yang kesem, kemalong meni, kiap sedang ke jinduai. Yunuju memati bagian kita sedang menduai mentak kesengi, nak bagi tang lembaga ni kalian yang berukam, ngakot ipi berangut, bah kemu Jisu loong ngalong ke jing syai juga pertai, jar babut yang unom yai dum, unio ke jing syai jong ke jing Yohanes nong beprakat ar, pian tang mentah. Bad ujisuhi wasyem ka dur kadar jong ni mombati un saban syai ya kalenti ya jong pi ale ke tur sya Tuhan dupan dia baro ibadang ni subhangi yang lang bangi duai nak bentak ini ke arngot namar ki don kame ke jingkershan mensim ke jengi tinggal khot ya ki balapan kre nak bentak ke jinduai bagian wan syakaman ko para bangi tugni duai ya utrai kan ran baun kerku ya kebalang ya kepertai situlub bat kam tam ya kini para iba menta kesengi ya sno da ke Jingkyntiew Kurim Jubab tung pi kalong ngi kerpat ya mi kutrai ngi kerpat ya mi kutrai na kebenta ukpa baku jungi upo Francis i Archbishop Reverend Victor Lingdor iba long kinong ya lam barat ba jong kebalang Katolik ba ubelai unang thesei ya ki jingkerku halor jongki makin dang la ban pin ya chishu ya kabalang wada pedeng ki jing ba ki kendo khamtam hakum kani kapor ba wan link shop ka jing pangklam ngi kerpat emi ku try na kabenta ifada Pascal Lingdor Father Felix Father Julius ki padar ki brother ki sister ki catechist bat ki notray balang baro ki balayarap
man pelong ya kan ni kasngi Jingkyntiew Kurim ka bajam ba ublei unang yai kerku yaki da kamet ka bakoj bakia bat ka bensiam len ladie kenang bakin nang la ban pen priang ya ka kubor babha jong blei ha keleng satla ka pertai ni kerpat ya mi ku try Maka benta kini arngot Pynmanbha Nohriang but Evandarine Thangkhiew ba padangi ke Jingkyntiew Kurim ha kini kasni ba ubri try ken rat un kerku kerdo yaki bat ke yeng ka sem bat mai jongki kenang bakin roi parum pare bat bakin la bante ka long yeng long sem ka baskham ha ka ba ukras jisu un long ukli jong ka yeng ka sem jongki ni kerpat yemi ku try Maka benta ki kimi ki kapa jong Pynmanbha Nohriang ki bahing hasem jong I baro bat kakur Nohriang ba kila ayala ukhon da ka jikluj mensiam ban shong bansa bat I Evandarine Thangkhiew ba ublei un kurku yaki baro da ka jingkot jingkhia ka jingsok ba ka jikmen ha ki yin ki sem jong ki ni kerpat yemi ku try Naga benta ikime jong Evandarine Thangkhiew ki bahyang hasem ki kha ki man bat ki kur Thangkhiew ba utrai Jesu Kristus unkar khu kerdo yaki ba kindang la banyalam yaki khuan ki kti jong ki hagalunti jong ka jing ka ngo bat ka jing sok i kerpat yame ku try naga benta ikpa jong Evandarine Thangkhiew iba Cyril kharbandai bam kuai hadwar ublei tu nginya duai ba ublei un ai I ka jing jathai bat ka jing suk benang bam jukun ni kerpat yame ku try Naka benta baro ki baidan lang ha kani kasngi jang ka Jingkyntiew Kurim dunginya duai ba baro ngin yo ka jingkut khu ba kerpang na ublei bat ublei unri un sumaringi baro na ki no ki jing e ni ki jimpang jing stam ha ka jing em ka jangi ni kerpat imi ku try Naka benta baro ki bapang ba stam la ha ki yeng ni ki hospital ba ublei un kta yaki da kti ka baspun Jongki kenang bangin yo nak loy kecing kot jingkia hakaliang kamet bat kecing tengan hakaliang kamensiam ni kerpat imi ku try Ublei tekan ra tu kami isnei kini ki khun ki chongme ki blia solang da ka Jingkyntiew Kurim tu rab lem ki baginang roy ha ka jing I bakin job je ka jing trailang ye ka jing tenju jong ka ni ka jing em hadu manapoi kata ka sngi bagi ni kenduk lang ha ka jing kemen beneng dau Kris utrai jongi amen ngin syem ngin ka jing ruai sumba syang baro ka nomor basan nalangkha stem uso badabdo dak ka jing I ke jongi syem go trai syemeki ngi ai tilut yaladi syem go trai syemeki hakti jongme ngi IT Gaba bahatam kajing em ngira kum kajing ai ngu yemi kini ki arngut kajing terwa ka benengkong jongki kum kaying kasem abagi lalongi ngosem kidi benlong ki bosbun nang nei syakmat ki salong ki bosbun omdei tang ban ai hau blei henrei ban ai ki badon kam hagi gentien ki bakhadu ban sakar khu kerdo ki shibet kadei ganehi ki gentien moong to long ki sakhi jong blei ka perthei daga balai isnei yagi basyam jenjar tega jing terwa haublei kamkut tang ni henrei ki diban terwa nang ni syakmat arngut kinle ki kam isnei yagi bapang i bastom i baduk ki batoy bat kani ka bakira manta ka theu kita baru khot nakini baro arngut kira kamta mi jing long babha jongki ublei umla bam ki sentiu umlei umla bam ki so rei ngi wanra ublei un kerku kerdo eki inta kerku kerdo kerpang bad kata ka jing kerku kan leit hakinong ai soba syem eki jing ruai Hallelujah.
Demanta ye kini kijing terwa ki bengi layok pedang pedang jungi ngin sakar ku kerdok kerpang ki bakin long ki badon ya kajingi e jemblei pias nok mesim lang habangi kerkui kini kijing ai ablei kan rat kunong bu kunong thau kunong ai ben riu kunong sam ben riu ngi hakani ke perthei bar khoi ki babha ki de kijing ai ki chong me na songu imi nagabanta kini kijing terwa lagi di Jingkyntiew yaki so lagi mamati lagi envelope kadehi kabami na kani kalong kieng kalong sem kabatmai kanda bi pedang hun yaki pedang hun ya kani juban lak kabakila clay batu to ai kin bagi nang pensei so shushu haga jing em gojuki la shai le chisngi kinang man bha kinang man miat kinang pahu kinang pahai kinang dap kinang bihang kinla ruban ais nelem yaki wei ki badon kam ipan yakani dau kres utrai jongi Amen. Amen. Di hakani por nagaliang jongi Father Julius Father ba it hadu kata-kata kini galongi ngosem isa ai ke jingker kukan te Kurim kat ba ladap haba pi barokoi pin syong ke jaka syong ke jong pi ngin ngi arngut ngin sarakti hakini ki bala dep kan te Kurim hagabakin sadem ko siu ban ong bakim long e Henry gidon kam ya ke jing Krishan ke jing i ya ke jing isne ke jong ublei komen ku pravit tongin ya duai ngia karpariet ya utrai kendran ba unte karhai halor kini ki khun jong u ki bale te song hagasak men ke Jingkyntiew Kurim bakhuan hau kris
To un penskem yaka juban lang bakentang bamaki kila klay bakin long kaway kaddo nuod hakajing iye. Ablay try kanrat konong bu konong tao yaka long briyo man briyo. Badi ka long kur ka long jay teka bor ka bakraw melapan long panman yaki ay baro bad onda kilaseng labu nadu basdang yaka pertay ka mariang melathawi ubriyo hakador jong mihi bad melabu yaka kantay kum kanong yaram bamla klat shu yaw shenrang kanang bagin omlong shu ar hanray kaway kado bad melahikay bayaka ba melamon ban penlong kaway on omla shu ban pen yaklat lanuru ablay try kanrat me la penyaso yaka kantay haw shenrang bad yakani kajingya day hakataka saindu nadu menengkong mela ay kataka jingkar khu kerdo yakaba om shim la weng no walada penshitom yakapop menengkong lani lengba kataka jingslay kabalatap yakapertay baro kaway ablay try kanrat mela penkentang yakani ka syong man da kajing maya ka bakraw hadu kata-kata bahak ta ka juban lang poi man mela pen I lapa ya kata ka jinga day jong ukris bad kabalang to pej to khmi ikini ki khun jong mi ki ba mela pen ya so kaway haka poi man bad ka bam kerpat ya ka bor ka sor jong ka jingkar khu kerdo jong mi to pha ken halor jong ki ya ka bor jong man siem ba khu khnang ba lengba ka jing in ba methe ha ka do no jong ki ndub la ban yai ne ha ka ba imsngi ya ka ni ka juban lang ka ba kila khlei ha ka ni ka sngi ai ba ka jing in ba ka jing suk nami kin wan shong sa ba ka ni ka khun jong mi ba to ai ba kan but dien ya ki nuksa ju ki kan thei ba khuoi ya ki ba larwai yaro ha ka jing tho ba khuoi to ai ba ka do no jong kurim jong ka kan shania haka khnang ba ka ba nyau yala ka khun kum kan nong yo benta barengkat kerdan bat kum kan nong yo pateng lem bat ka jing im jing blai andubla banri ban sumar ya ka de ka burom ka badai hok bat ba andubla ban yi ya ka berobor de ka ju ka jing ien de ka ba ukris u ie ya ka balang tementa ablay try kanran ni kerparit yami to ai bakini ki khun jong mi kin yaine ha ta ka jing nge bakin ri kan dong ya ta ka hukum jong mi ai bakin yaine ha ka bia long shitli ka met ba ka mansiem bakin pau ha ka buram ka akor to pen klan yaki da ka ta ka tien jong mi bakin dub long ki sakhi basisha jong ukris hakmat ka perthai baro kaway ai bakin long yin kilong sem kin roy kin pa kin long parum pare bal baki khun di ti jong ki kin pen kuburam yaki ai ba kin bit kin biang kin yo ya ka dok ha ka ja ka dok ha ban long ka long briu ka man briu ai ba maki kin syong sa syong prang ha ka ni ka ye ka sem bakin ya poi lang baro bat kata ka jing in ya thoan jong ki bam kwai ka yeng jong blai ni pani kine baro dau kris utrai jongi amen hagani ko pon agar pari phi baro sumbaban yeng insa ai ke jingkarku ya wai menta pilaban ngu ka kli ubleu pa unri phi ke jingetali ke jinge ke jing su ukres kene don bat phi bat ke yeng kasem jong phi ong amen Amen. long phi ki balagar khu halaki khun ki ba shem jing tengen halaki lok ki ba yasuk habaro Amen. to long ki sakhi jong ublei hakaperthei daga bale isnei ya ki ba shem jenjar Amen. badi phi baro ki be don lang hangni ungar khu ublei brun bor ukpa baru khun baru mensim bakhuin
Amen. Tu lei suk lei sain. Kai le niam le rukom kalawai. Ngis ngungu yau blei. Sampai siang. Ti hakani kepor ngakot yakini ki arngut bat yaki sendran bakintur sya kaduan ha keban soy bantur sya kajaka belebu kerpang ban soy ke register. Ti lada kadon kejing ruai ke kerpang hakani kepor ki laban ai. Ini asyik mentah syua kata basngap ia kena kecing ruai bakerpang. Adik kata ngin sasoi ke register stasiun Durban. Jisu to yalam kertang jangan kejurai.
Tinggal kos ngubah, ya ki nong lek kurim, bat ki senran, ngubah wan, jaga-jaga ban soy.
Amen.